Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka Meghalaya State Skill Development Society haga jinga trailang berka office ka Deputy Commissioner ke Eastern West Khasi Hills District kumshi bentawan plelat yaki samlawat kam bikin yo ekalat banyak peliu jengmut bat beruban aya kerensan bikin yo yaki jingi kai kumnu ban sengkam bat kumnu ban peniyari ka kam ka batla dan lupa klapen long yaki skill rate connect ka ba arsngi haga khatnyo bat khat pratrik uleber adar pausan hakinshi. Hagas ngis dang la sakhi ke jingwani shimbenta ka menteri ka sarkar jilla ka kong ampurin lingdo ka blalong ku kongsan haga jingran lang MLA ka mothat Russian ba shakler wajri ku musumbut kongsan ubadiru haga jogopor menteri ubadai khmi yakatran labor employment and skill development nalor kiwe habakaran haga digas ngi ka kong ampurin galakin tui ki samla bikin mi bani shimbenta hagi program ki kum kini ki ka sarkar ka plelat na ka benta jongki kalong baka kam baka sarkar ka le kam kot tang haga training ndre ka buddin de ka jingpen khamti de ki scheme pher kalong ru baga jing plelat ka sarkar na ka benta ki samla ban sengkam kalong ban pentebit iginong shongshnong bikinam up than na unong way ngong adap de ka jingkemen ka bakrau Namar mentaka sengi ngidang yu asngau tang na saungut ki pelaban ai testimoni ketika jingang nod kumu menteri beriun pet ketika tenadru ba naka saungut ye ka bangi asngau mentaka sengi le si hagini gisnam bandangwan ngindang kamkiu susu ye ka bangi asngau ye ki beriu ki ban ai ke testimoni ke jengki hakabai de baka MSSDS ngila sengam ye ke belakren baro ngila sengam bru nakaliang jong kitu ki bela ay ke testimoni ki kitu ki bajuyo ay ke training hendeng akwaru ye bamangi barong ini sutu bakani ke MSSDS kani ke society ke bela penya di komentariang ke jenggelam ke jongki ki officials baro kalong kata ke society ya ke bangilet ya ke bangin ay di training ki bapher sya ki district Sebarok ki distrik juga jelahi barok we. Bat kathong ya kaban ai kini ki training kadai ba ngi ba hukum kini ka juk ke bamenta. Habangi pai kemat la dengi pet ngam kren tang akan ke distrik ke jungi renga kren ya barok we ke jelah. Bat habangi pai kemat la dengi pet ki babon ki kun samla ki jungi kidan pedeng ke jengkerdo ya kakam kaca. Barnga julet barnga juong bawalah pedeng kata kajing kerdokam ngidi banlong pad kibri kibayari kajing mujim perkhat namar baladangi ap tang ya kakam sarkar kadi kakam tang kabasitro ban pendap ya baro kikun samla jong kejelaru kadi ke banum laklong namar bakam dei ka isu kebatang hang ne po Meghalaya dekat global isu hakabangiong ya ka unemployment Henry kum ka sarkar ngidon pat ya kathong bawa lah pedeng kini ki baro lingba ke MSSDS ya ka bangin len ya ka bangin ai ki training ki cingi kai ki bapher na ka bantaban ai men sim ya ki ha ka bakin blong kita ki bru ki beslur ya ka bakin sedang bakin seng ya laki jong ki kam ki jang kad nungud ki bru ki badon ya ka sap ka phong ka ke distrik ke jungi ba ka jelahi baro ko ki babon Handai lada kamdan kanu kuno ka jingpli lat lilinti kata ka sap ka mamaki kidan ka silong no ka jinglen no Handai di halor kata ka benta ya ka bamangi kum ka sarkar mi perkhan ya ka bangi saya limba ke MSSDS ka bakin lej keling saudong juga di gejala banwan ya kitu kibriu kibudan ya ka sap ka phang la kalong hakanu kuno ka benta ban ai ki training na ka benta maki kin yo bakin seng ki kam ki jam Lesi mentaka sengi ngila ya ka bangini kin sengi ki kam ki jongki la da fias ngau kumbu kren we u khna mene ula long ru chef ulong ba lingba kanika training ka ba ula yo ula seng ula pli dukan la lais nam berkata ka dukan jong u ka le ba du tata bangi kwa ban penslur la ni ban ai men sim ni wan rai kan ka skill rate kan hang ne ka din ka banta ban penslur ye phi ban yami syakman ban ngi nakaliang kum ka sarkar kum ong nakaliang ka jungi ngin trisitum ya ka bangin perkhat ban pen pelilat pelinti kani ka di ka jing pen pelilat pelinti na kam ta jongki
Handringi hablong ru kibriu kiban shim ya kene kabu ban mi syakman ban peni kata kasap ko mamapi pidan ban nakaliang kajungir nginang a kita ki training hakaba ngidan ni kata kajing angnut ngini ya kaba pipin kiu hato pinuhun mo haba piyo ya kini kilan kilenti kibala pli hak mat jong pi da ka sarkar ke jela ke jongi mene haba ngapen ban ngam ya kitu kiba ai testimony ya kitu kiba pen i ya kasap ke jongki ban su ya ki sopti bat ki outfits ki bapher ngayo i baka jingkermen kadon ndrei ka jingkeli kan mi biang hato mo pi ki nong song snong pi hun ne kakam ka baka sarkar ka le kam kut ang haka training ni bot din da ki jingpen khamti jong ki schemes ki bapher nakam ki nong song snong pidan artli kita kikam ki bapila unle kawai kalong shong hayeng complain na do ban step aban na met nimyo kam tane kawai pat kalong tolet chikini ki programs ki bapher bat shimti yaki penlong snam yaki kanu keri hasatlak keperthai kebakiu syapra kandai keri haba kinong shong snong kiburom ya kakam kebakitre kanungot na peneng jungi ngiburom ya unong rep kadon bait kata kajing mudur ba unong rep udah ubreu beduk unong rep udah ubreu balakut lad ban unong rep don lenti show ban keu ke kamai ke kaji ha ke ye ke sep kani kalong kajing mudur ke bakla sibon ngalak kendo ya kinong rep ki bahak ni kejuk kibala asyai kibala soto bat kiba pendon kam ya ki start sayan kiba pher ban pen kraw ya kajinglong nong rep ka jongki bat ka banga internet kalong ba unong rep try marway unong rep upen miru ya ki kam nakabenta ki weipat kibadan lang ha kajing rep ka jong haba piyu i ya gitu ki kon ki bawan lam ya ki sopti ki ba itanat kattu nga ngayo i tang kawai kanum slam shwa bakani ka jela ka jongi kan sadon kita ki kong ki badon da ki lak haki account keleni shaki block officers ki jongfi ngalayos ngo ya ki trainees baki ainam baki burom ya ka block office Henry ki training skim day ban kot tang hadin ka training ngini ban pen khamti ya ki long song snong ya ki lat ki kabuksiar bakin wat ya kita ki loans ki bapher haka jela jongi menta phila ban shim ya ka loan klem sew sut shinayaro kajing kali kalong hato kinong sok snong kitip ya kata unong rep haba ulit shim ya ka PM Kisan haba ulit ban ai insurance ya kita ki jingchung ki jo nala ka jong kapla unday ban siru shi pisa na yaro ado kata kani ka sarkar kalale kajing kali ka bapin hap kali ya lade pitep ne pikelut pimon ne pin penat pat pin ong bet baka sarkar kabamle ngatrai kanum don kawai ru ka sarkar kablaban ay kam ya kita ki lakot kinong song snong halak ki jong ki snong kat sebakidon badladadon mano bakular ripi ya kata kila kular tang ban pentame tamar kanum lalong
Pinumlaban poi siya katakatong lano ru. Bat kani kajing play lat. Play lenti. Yaki nong snong. Kadai kataken. Kaban penbit penbiang pentebit yaki nong snong jongi bakinum up tan na unong way. Lasay ladang iong insna kayeng pakidulan. Lada uway ru nong tray day utray snong. Yano kawan kajing do nong. Hato day yangi. Kinong snong jong kajela. Kajing kali kalong. Pikloy ne em. Bantray testa. Lapiday tang uta unong bela. Hakiway kiri. Hakajing ya long nong yalam jonga jong kani kajela. Ngayoi baki bareus pa tamday kinong bela. Kiday ki bos la jong. Mdan bahap hukum yaki. Kimhap syakri yano ki syakri yalade. Kakunay ka jongki kaday ka jongki ki klem tray na kabenta ki bay. Bat ngayoi kajela kum ka Amerika. Don kum kita kinong snong. Kishim syuti ndak ilasong tho pakamang tengka kapla tengka kalabit kaladap kalabiang. But kiyo ya ka quality of life. Kim don kam shim syuti nano. Kim don kam ban salam yo no officer. Kajing keli kalong. Kinong snong jong ka Meghalaya. Ikloy banle ya kata. Ban kunay yalay jong ipor. Ban senyang ban penkraw ya ka business la jong. Ban shim ya ki loans ki papim hapsew. Kajna kendedru. Ladang ipoy siya katakatong. Tang itu long kami ki kentay ki badan halor kane ka stage. Kanungut ki don mene. Jamar pungut. Lada baro piple li jong idukan banso itu ki sabti ki ba itenat ki ba pipen i pertai mentaka step. Pitarai pinyap ja. Pitrai hakamon la jong. Kamday ka 9 or 10 to 5 job. Let tray bo kaplang to let saudong ka pertai mdon bala pansange bapila day ginong tray sarkar. Kata kajing kabakalong kumbang yoi menta. Piot pinam ha block office. Siya kaja ka file. Kat bakan dapoy ka file nakaway ka table, syakaway ka table. Kat no kayat kapor. Bat kano ka seruakay kata kajing persyang jongno nakabentah kano kakam. Upareng uwong. Pilong ki badon bok lada pila penlong your own master. Balay ni ko penlong kita government employees ban syakri ya kiwe. Haba hakin ni ki samti ki jong pi kadan kata ka syapi ban pencalay la ka jong jing im. Lapi ong haka shed ketil pe itu i samlarang ba ijat marbanyang. Yung kabam jong amanta kala tepit ngalala bendi ngalong jong cikcan laisnem ngala kamay keci don ban pendrem ye ban ong shish pilale ka babakla itu mentah hakadukan ke baidon ilang ban employ lane ai kambiang saya kiwede kiwaters kita kiban pet ya ka housekeeping jong ka restaurant jong i ngiyong ba haka automobile industry mentala da pikwa pan pasna ya ki kali ki jong pipi haplech do shlong haka ba udan umay pat mama wan pensnai we jing duna ka kali jong pi kim kloy panwan da mapi banong ngandai no nga to mama ngiyong la sertap do nong we abang intre bentre ki kam to uwan ke unong way pitang pendok kajakpo ulap het lade menta kalong kacing itenan bat kacing yok mensem bakajat penriu jungi kelas dang mensuthu ia kata
Bat kilas dang ban kener ye ki kti ban trei ye ki kam. Lada la sai ka kali jonga ka dan problem lada ngala ban pon ye way naki kon la jong kat no ngan sngo tenat ngan sngo serong. Lada sakut tang consistent jongi hapo ka pankhana ka jongi ru ka ba ban yo u expert ban shna. Ngi don kam yak ini ki jat briu. Kinong shong snong ki ban kloi ban trei yak kano ke kam. But ka government job kam day ka guarantee to quality life. Pikali yak ki government servants. Kam don quality ka jingim ka jongki. Kam don sense of ownership. I am my own boss. Kani kade ke aka ke bangayoi ke basdang ban kerseu bat kem haka community jongi hakinong song snong jongi man bangalet jinglet ngaya kendo yaki kon samla shi group kilalet ka shi paralok kinyelet shno nginyelet chata itenan bakimlong dependent hakikme kikpa kilet hi kiwat hi but ki decide hi lano ki kwa ban le chuti mdan mano bala ban control ya kejengem ke jongki henrai ka livelihood kataka kamai kaji hak yen ki sem tose ngaya wer ya pi ki nong kenji ngaya wer ya pi ke Eastern West District ke thia kerseu no yalade wat kloi ban keno ya ka sarkar ya ka jing ban kloi jong pi shimet ban trei ya kenu ka kam nga ngadan ka jing shania banginom dai shu ka community ka belong dependent lanengi hapan up nano pet ka tourism komno ka kiu saudong ka district jongfi kanungut ki nong wan jengok kai idon kamban train ya ladi ki tourist guides kanungut ki tourist guides ki balala banong yang andai mga ka tourist guide ne u tourist guide banyalam ya kane ka kanhon banyalam ya katay ka kanhon ban aya ka history jong ki jaka jengok kai jongi kakam kadon imen jongai ba arji yang what you I dok ha ya u ba ya u kelamlin kapan dok ha yang I do ruang kwai bun lek bun wat you dok ha la jom bat ngalong ke bedon bok iba syakliar pat ngangilong ke bedon bok mengindon bentah kum kata kejuk ke ayom bangi ong ya kipat ma pensitom ya la de pen jana yalade traisitom yalade duna kaparalok bon kakam nang bapin la bapin im bapin yo ya kamai kaji kaban yarap ya pi banthet ya la kajong kabai kanungot kikme marsendep ya ka kelas 10 kila panthet da kabai menen ngawan na pogo hati na ka meeting na Delhi kajing ima katu kajing yalang gitu ki bikers katu buat kajing nyat kelumarang tu posurok kajing keli kelong lada pila panthet ya kajong ke baik ngam tharai pin le gitu ki kam ban penjot ya ke baik lai jong ha gitu ki ris ki bom don jingmut tingi don kam ye ki nong penyaj nong ni don kam ye ki nong penyaj ye ki niam ngidon kam ya kinong hikai ngidon kam ya baro kibala ban penkela ya kane kejingmut jong kejingim kejongi akarmen bakini ki schemes kin penyo mentoy pi
program.